Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kaduk hatwai hadian bon snem ke jing twet ki Pulit ke Gnla ya wei na ki Nongïalam ka kenhun keng atiar harilum garo ka Garo National Liberation Army next step kumbah kapor khatar duna shipominen ki Pulit ke Gnla kila pendim ya usohan di shira haka jingakon ka belaja haka shnong dabu sadu gre ka shnong red ka bahapa po East Garo Hills District. Uneu Commander in Chief Jong kini ka kunhun keng atiar usohan di shira udairu uwei na ki nokseng ya ke Garo National Liberation Army ringkat uwei uhe Pulit ubala no ka kam ban seng ya kini ka kunhun keng atiar katau champion marak ubadan habindi menta nadu ula syakem hau naitung jong snem hajar khatar bat kini ki arngut kila seng ya kini ka kunhun keng atiar halor ka jingdawano la ka jong ka Gnla na ka menta ki jaj penriu Garo ha kini ki ji khon next step ha ka bau sohan di shira ula Kyllon yam haki ketang sulai jong ki Pulit ke Gnla la don em ki weipat ki bala Kyllon yam ni mensa empat la banyo e ka jingtep ka patikena handai na kaliang ki Pulit ki la pentikena tang ya ka jingyap jong sohan di shira.